khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawkyrwat Constituency, uba dei ruh u Myntri ka tnat PHE jong ka sorkar jylla, hynne ka sngi ka 20 tarik u Naiwieng, ha ryngkat ka jingsakhi lang ki paidbah ka thaiñ Riwar, u la plie paidbah ïa kawei ka jaka jngohkai kaba itynnad kaba la tip kyrteng South Riwar View Point ha ka shnong Tynnai. Ïa kane ka jaka jngohkai ha Tynnai la trei shimet bad la pynlut pynsep da u Bah Blirin Shylla bad ki khun jong u ha ka jinglut kumba 5 lak tyngka eiei khlem ka jingïarap jongno jongno. Nalor ka jaka jngohkai kaba itynnad, la pynitynnad shuh shuh ïa kane ka view point da ki pung dohkha, jaka lehkai khynnah, ki jaka ïaid kai bad kiwei kiwei. U Bah Renikton ba ai jingkren ha kane ka sngi u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ban shem ba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ki la don ka jingïohi jngai kum u Bah Brilin Shylla na ka bynta kumno ban pynkiew ïa ki kam jngohkai ha ka dong ka thaiñ. U la pynpaw ruh ba ka jingdon jong ki kshaid ha Nohryngphum, ki lum ki them ba itynnad, ki krem ki kroh bad ki riat ki ram ba itynnad, kiba u nongbuh nongthaw u la pynbuh ïa ngi, ka don ka jingngeit bad jingkyrmen skhem ba shisien ka sngi ka thaiñ Mawkyrwat bad South West Khasi Hills District kan sa long kum ka Sohra ha kaba ki paidbah na kylleng sawdong ka pyrthei kin sa wan jngohkai ïa kane ka thaiñ. Nga la plan ong ban da dei ba ngi ïoh ba ngin leh ka swimming pool hangne ha i thaiñ ka jaka riat. Te ka namar hangne ka long ka shit namar ki briew lashai ki la wan na ki Urna na kiwei jaka ka shit bun ki briew kim nang ban leit jngi ma sha wah ki kham salia hi kiba na jngai lei ma kim tip kumno ka long ka wah. Te ka daw ka jingplan jong nga lada ngi don hangne kawei ka swimming pool ma kane ka long ka jaka war ka la shit. Ba da mynta por tlang ruh ka shit hi te tharai kin da long sa kum kata mut ka revenue jong ma ka dang kiew ka revenue hangne jaka ruh. Te en mynta ruh i la shna ïa ka i children's park ruh i la shna i barit. Te ngin sa nang ïa develop shuh shuh. Te tharai bad nangne da ngi la ïoh sa kita ki scheme kiba ngan sa pynïarap ba ngin pynwad napoh ka jong ka tourist te tharai kane ka sa nang kiew shuh shuh. Kum ha kane ka jaka ka ngap kaba phi shait ïa shna, phi dei ban ïa pynbit bha ïa kito ki sap kiba dei hi nangne, ki handicrafts kiba hi nangne. Te nga kwah ba phin ïa pynbit ïa kito, ta ka lashai lashisngi ta kane ka jaka ki briew kiba nabar kin wan peit bha, kin ym wan peit tang ka jaka hynrei kin wan ban thied ïa kito ki tiar kiba phi ïa thaw kum ki shang, kito ki handicrafts kiba ni bha. Phin ïa pynbit, phin ïa die. Te kata ruh ka dei kawei kaei kaei kaba ki khring bha ki briew ban wan peit sha kane ka, sha ki jaka tourist. Te nga shu kyrmen bad nga shu, ka aim jong nga ka long ba lashai hadien habud da ka la wan da ka la ïaid bha kane ka jaka ngin ïoh ruh ban shna katto katne ki hotel mo, ngin ïoh ban shna ki hotel kum hangne hangne kin ïoh peit. Te nga shu buh kumba 5, 10 ne 20 snem hadien da kane ka jaka ka long kumta. Katno kan long ka jingsngewtynnat ba ngin sa kynmaw ba, oh, ha kata ka sngi, mynta ka sngi ngi ïa plie ïa kane, bad dei lyngba kane ka jaka, kane ka jaka ka la. Ngi don tang kane kawei kaba bha tam bad kata ka long na ka tourism. Ngi don ka lad, ngi don ka kabu ha kaba U Blei Trai Kynrad u la pynbuh lypa ïa ngi ïa ka jingitynnat jong kane ka Mei Mariang, ïa ka jingdon jong ki kshaid kiba noh rympum, ïa ka jingdon jong ki lum kiba itynnat, ïa ka jingjyrngam ïa kine ki khlaw kiba tap kiba don. Ha kaba U Blei Trai Kynrad u la pynbuh ïa kine ki jaka kiba itynnad haduh katta katta. Haduh mynta ngim pat pyndonkam. Haduh mynta ngim pat explore, ngim pat discover. Ki dang bun bah ki falls, ha kaba ngi la nang lap na ka sngi sha ka sngi. Ha kaba kine ki samla ki la ju phah ïa nga ïa kine ki dur ki video. Ha kaba ki leit ban lap ïa kine ki kshaid kiba thymmai. Nga don ka jingngeit bad ka jingkyrmen ba shisien ka sngi, kumba ong i Bah Teny, ba kane ka thaiñ jong ngi ka Mawkyrwat bad ka South West Khasi Hills kan dei next ïa ka Sohra, ha kaba ki paidbah kin wan jngohkai na kylleng pyrthei ïa kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad dei halor jong kane, ha kaba nga da kyrpad da ka jingsngewkhia ïa ka jingkren jong i Madam DC ban ong ba ka donkam haduh katta katta ban don kane ka welcome heart, ka dohnud kaba pdiang sngewbha ïa ki briew kiba wan jngohkai pyrthei. Bad nga da kyrpad ïa kane da ka jingsngewkhia ïa ki samla jong ka dong ka thaiñ, ha kaba ngin don kane ka mynsiem ban pdiang sngewbha, khnang ba ka jingmyntoi kam dei ïa kita kiba wan jngohkai pyrthei, hynrei ka jingmyntoi kan dei ïa ki trai shnong ki jong ngi.